Ukurtong jong ka UDP na jirang constituency but kibriu jong u kibedon lang ha kakali kilalai salit na kajing mensaw. Kabadai hadin bakakali ke bakisong kalasya kawang mau ha kirunar na Asam kabelajia Hajurabat ha kaput ka Meghalaya bat Asam. Kani kelajia ha kajanmi sisat jan hak por kendai beje ha ka ba kidangwan pai na kasnong mausmai ban yakindu ya kibriu henry hadin bakilapoi Hajurabat persya jong ka police outpost ka Asam kabadon Hajurabat Wei umau ula wan her kinsan bat ula peiling ba ya kajing khangit jong ka benta ba syadin jong ka kali. Kani ka kali kadai ka kali Fortuner kabadon ya number ML10B iwei saw nyewe pat ha kani ka jingjia kaladon ru ka wei ka kali kamai na Meghalaya kabadon ya number ML10C iwei pran riu saw kalasya kawang mau haki breu ke balasuba bakidei na Asam. Nakani ke jingjia uba bat hok nong mali bat arngut ki nong bu jong u kilalai salit na ke jing mensaw bat kayit ka banadien jong ka kali kala julor pai na ka jingsha ka wang mau haki runar habakren bat ki nong tho kubor uba bat hok nong mali kum ukur tong jong ka UDP na jirang constituency ula penrem jur ya ki runar ki baladon kiti hakani ka kam ka wang mau bat kani ka dei tang ka jingshim ka bu na ka jingjia ka belaja ha mukro ban riungut ki mensim ba kodo kiladu e ila ka jing em. To kajing sikuang mau gede ha kitain Jorobat persya jong ka police station jong ka Asam ni nangyang tu dangwan naka jingelang hapo mosmai Jorobat bat sumdon manu mensaw kene ka jingja te enrai ka jingkuang mau kalong nakaliang jong ka Asam daki kali ki baya asurok ki belapan kre lupa kumno ban kawang mau ye ki kali jong ka Meghalaya to haka jing sngo ko junga kum kene ke jingja kam dai shu banja hapo ki niki border ke jungi baka jing kwa kalong ba sisin ka jing suk jing sain ke de wan phaibyang se ka jela ke jungi niki atli ke jela nang ba ka jing lek ke jing wan ki jing kam jong upai ba per kalong ba singan ni kerpat ru ke sarkar bakan sim khiai kene benta hak ba ka de ban pe halor ki lat kelenti ki bala ban nurak biang sisin ya kasuk pesain hapo ka jela ka jungi nong pule bat ki baterai bakta sya Asam ro kanong kta bat ki Asam ki genong Asam ki baterai Meghalaya ro kanong kta bat idon ka jingkerpat ek sarkar ba sisien ka dei ban syem ka sinjam ka tenge habe dei ban penbai uput usam